Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Superintendent of Police Eastern West Khasi Hills District ulapai ka kruwa khubor man pentep bah khat pratrik unailar arja arpsan ki pulit kilayo ya kwe jing ujor ba kwe ka khanna ka badang khat news nam karta ka baltep karteng kum riba yahun marngar ka bana kashnong permadan kalaja rangai na du ka khat santrik unailar arja arpsan ha ka porshipo bja na ka dukan ka bagatrei ka badan ha kashnong permadan kruwa khubor no SP galong bala suba ba khatik khana kala shara bor ha we brio baltep karteng kum thombor lang sopho ubana kashnong umdum pat hadu menta patep shanu gini ki arngut kidan kumta ki pulit kila register case yakni Mairang Police Station katkum ki kendon jong BNS katkum ki jing batai ki pulit kila ong bagni ka khana ka badang khat news nam kadon yang renyang ka basan phut usnyu rong yong bat lai I khadu ba ka phong ye sopti rong li ka sopti ka badan dak klur ba yong bat ka jang kersha ka basaw buthu bat ka patulun ka badan lan rong yong rong li la dadon ginu gi be I la karpat bakin pentep da ba phone show number Henry not khandai lai not pra khandai san khandai bat igi ba pentep on bure kani kalong kat kum kurwo no SP Eastern West Khasi Hills